Hello paralok, welcome back to my channel Omar Local. Te mynta kane ka video ngin ïa peit bad ngin ïa sngap ïa kane kawei ka jingrwai kaba yn sa release kaba dei ka jingrwai jong u Wanbha. Kane ka jingrwai ka long kaba hit bha bad kaba pher na kiwei ki jingrwai jong u Wanbha mo. Ka jingring sur, ka rukom ring sur ïa kane ka jingrwai ruh ka long kaba la pher bak na bak na kiwei ki jingrwai mo. Bad ha kane ka jingrwai phin sa hun beit mo ïa kane ka jingrwai, kito kiba ki bym ju hun ïa u Wanbha ruh hangne te nga tharai ki la hun beit. Namar balei? Namar kane ka jingrwai ka long kaba hit bad kaba best bha mo. Te to ngin ïa sngap ïa kane ka jingrwai kaba u Wanbha u rwai lang bad uwei u artist na Ri Jaintia lane na thaiñ Ri Pnar mo. Te sa ïa guess ma phi bad sa ïa comment ha comment section uei une u artist mo ba rwai lang bad u Wanbha. Te tang kumta to ngin sngap ïa kane ka jingrwai. She said, "Come closer, let me taste your flavor. I can get high by your smell." Kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it. Oh, go ahead, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it. Oh, go ahead, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it. Oh, go ahead, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it, kiss it. Let's go, baby. Kiang la dance with supari. Besa dei pa bokari. Te paralok, kane ka video kan long tang kumne, te sa comment ha comment section phi sngew kumno ïa kane ka snippet song jong u Wanbha. Te sa comment ruh uei une u artist uba na Jaintia uba rwai lang bad u Wanbha mo ha comment section. Bad ki fan jong u Wanbha sa comment phi sngew kumno ïa kane ka jingrwai. Bad kito ki bym sngewtynnat ïa u Wanbha ruh nga tharai phi la sngew pang bad phi la excited bha, excited bha ïa kane ka jingrwai mo. Sa comment ha comment section. Te tang kumta paralok, ngin ïa shem pat ha kawei ka video. Bad wat klet ban like bad ban share ïa kane ka video bad ban subscribe ïa kane ka channel. Te tang kumta paralok, khublei shibun.